Hadin ka jingwat sabut najan ka jaka jingok kai hamau kema hapdeng ka jingwat ya ka Sonam Raghuvanshi ka barang jar ngai haduk menta ki bor pulit ka Sora Civil Subdivision harengkat ki dekot na ka NDRF, SDRF, SRT, FES Special Investigation Team bat ki nongwan yaram haganop haisni jong ka sautrik ujelleo arajara arpusan kila hiar banwat biang hariat arliang hajan ka kshat wei saudong ka jaka ka balap ya ka medyap jong ukurim jong ka Raja Raghuvanshi managanop haisni ka artarik ujelleo arajara arpusan haga jingwan ki pulit ha kiriat bat sharing ka mau kema layo tam ya ka jacket kup slap lani ka raincoat ya ka balara banle forensic Kajing poiwat ka kinhon hamau kema kadai na marba u GPS tracker na ka scooty ka baki shijor ki pendan kam u kudau ba kala yeng hagate ka jaka kumba sau po minute AA hashwa ban lap na sorarin ka badan marjan bat ka mau kema Henry Kim lap AA show kumban shu kudau baki ni ki shikurim kila ja rengai na do ka arpulai tarik u jembang arjara arpusan haga jingwan kai honeymoon junkie shagathain sora daga scooty kabakila shimwai na kiting road. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la ikan diat bat ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya